Kedor Barshnong Rubiang harungkat keseng Nyotrep Youth Council menta kesengi kilalit pleno ekatala balakhangi Jakarta Rekam jong karkhana Shakhambari Ferro Alloy Private Limited kabadon hapok Kshnong Rubiang hadin balalap ekalongkmi basubasha rabor haunong teri ketika karkhana lingba kejengirap kipulit. Kumban shipin kenmau bakador barshnong rubiang harungkat keseng HYC kilalit ban khang talai ketika karkhana haga arpo artrik unailor ban dawai kibor penyat jong ketika karkhana ban kitkli ban wan kami ketika longkmi kabalaja nashnong harungkat unong teri jong ketika karkhana. Kita long kubor bala yok lum kia tu bakatei ka long kami kam day ke bala syak rabor Henry kadai ke jinglit bot hi ke jongka da kemon lait lut ya utei ubar jela batlas ngau tu ru balik se kidon ke jinge day ke bakia mon lang baro arngut ban pet ha katei ke sengi. Lamno etika. Ti na kaliang jungi ka Nyotrep Youth Council West Kasil District. Dang hai kini ki sengi kabadai ka haka arpo artrik mentau benai na kaliang jungi ka seng lengkap berkesinong ribiang ngilakang kredep ya ka karkhana Ferro Alloy kadau jong jingkhang jongi ya kani ka karkhana hakani ka sengi ka long ba wei ubar jela bawan tre hakadi ka karkhana ngisuba ba ulara ya ka wei ka long kmi jong kani ka sinong ti nagaliang ka seng lengkat berkesinong ngisukya halor ke jingle jong ni ti ngila dawa ya kani ka karkhana ba kadai ban penpai no ya kani kalong kebi ti katba ka nampat penpai ya kani kalong kemi na kaliang jungi ka seng rengkat berkasinong nginum sya ba kani ka kana kan trikam ban ngin hadu ba kindawan penpai ya kani kalong kemi ti hadin ba kani ka karkhana rengkat berki bor jong kipulit kila trisitom ban ata kila yo ban pa penwan pai ya kedi kalong kemi te hadin ka jingwan pai jong kedi kalong kemi na kaliang jungi kum kaseng ringkat berkasinong menne kasngi ngila yo ban plino ya kedi ka karkhana ten rewala ka taru na kaliang jungi kum kaseng ringkat berkasinong ngila bu i ki kendon hakmat jong kedi ka company ba nadu menta kinu ki barjala ki bawan ban tre hang ni po jong kedi karkhana ki dei ban pentibru isya kasinong pakidon kat nongut pad hakaju ko poru na kaliang jungi ka seng rengkat berkasinong ngila ong ya kadi ka karkhana ba nang ni sakmat ye kino ki benta dei ban ye trailang rengkat berkasinong ban ngila ong ro ba kasinong kadai bendon kata ka jing syong ilang hapadeng jong kadi ka karkhana kinong pedia jong kadi karkhana rengkat berkasinong ti kita ki jingi kren ke jongi bat nginang nagleng jongi kum kaseng ge ha ke bede ba kaning la ai jing beru e kasinong bakan syong e ka dor ba snong bat ha bede ba ke jing syong joki e dor ba snong kinsa ya kren ye ke jing e jong ke snong bat kum ta kinsa ra ha ke bede bat kita ki jing e hakmat jong ke ka kinong pedia jong ka karkhana kumno ba kini kren ti kita ki mat jongi rewala kataru nakaliang jongi kum kaseng ginang ye tre rengkat berkasinong hage bedi bat ki bentah kumno banwan ra e jemba ha po jong de kasinong pada ha ju ko por nakaliang jongi kum kaseng hadin ba jengwan jong de kalong kumi kejengwan pai na jong de kalong kumi nakaliang jongi kaseng ha bedi bat ka de ka bentah ngi chania ha ka bor jong ka ain kumno ba ka de bende ha ka bedi bat kani ka benta te na kaliang jongi kum kaseng ginang ye budin ginang ye tre rengkat bat kasinong ha bedi bat ka no kuno ka jing e jong ki khun snong bat ha ju ko por ngi na kaliang jongi kaseng ye kintu ye ki longkmi ki longpa ki khun samla jong dong ka than pangi dei ban long ki ba pikir pa kumno ban wara ye ge ya ke jingkla na badak kri ba ge ban jongi bang yim dei ban sha ngop ha ki e ki ba ki bala man sha yelam baklai ya pat ki la ban pen jot
ya kalong yeng kalong sem ke jongi wi wi ti tangki diki tin kuplesipun.